Kajian ki jong Khasi Students Union KSU kala job hakabatang hadian kato kat Nepal bayaki ka KSU haplau ka office MPSC u chairman jong ka Meghalaya Public Service Commission MPSC ula khot ya keren ya kinong yalam ka KSU hakashit tarik nailar u samla Ruben Najar chairman ka Employment Monitoring Cell ka KSU ula yathu baha ka ni kajian kendu layodon lang u chairman MPSC bat secretary MPSC ula ong bakilayo ban pensngau ya kijing dawa jongki ban wan ra ya kijing khut jing subaha ka ban penlong ya ki examen na kaliang Ruben ula ong baka MPSC kala rai ban penmi pa ya ki marks jongki nong ya khun ya ka exam MCS kat ba ya ka interview MPS pan ka KSU kala ong badai ban khot baro sa phulai ngun kum kaseng bakal dawa ba don kam ya ka MPSC bakan perlat ki marks jong baro ki candidates ki ba apply ke MCS nakaliang jo ka chairman jo ka MPSC bu secretary kila idon lang bakila kubur ya kata bakila ong bak sibet janmir hi kita perlat jo ki marks jong baro ki candidates ba apply inan namta kan ka kam MCS ya kitu ki bala pas ba kitu ki bampat ba khamyo ru ya baro kin perlat ka marks te kum kaseng ni labu sakawi ka bat jing dawa ka badai bat ka kam MPS kumba PE ba ka official notification jong ka MPSC kalong ba kin khot interview tang ya ki khot interview tang ya at nyong Henry kiriban khot kumba sa puar sa pulai ngut kal kum ka ratio halor tai bentang nilai ekran nilai sat Henry kadu khadwai nomor ba idon illegal complication ki ong bakin ipor ki khiniat sngi khiniat kenta bakin sa pentip ingi hadin janmit halor kata ka benta ka seng kal abiban ba don comeback ban khot ya ka interview kat kum bala buh ka advertisement but ibenta ibalai ba habdi ka post of surgical officer ki penpau ba kadon ke jimbakla nakaliang ke jongki kum gaseng nimla ban chanya ba kumnu ku kat kum ka APC kadang la ban bakla ki ai daw ingi ba ki ong ba ka advertisement gadi dem ta arpus ni ki bakla ki kadon ka clerical era nakaliang ke jongki ba ki advertise tang kawi ke post nakaliang geseng nimsuhun ya kata ni pa penpini kikot kisla boro bat kiong makin sa pa ingi bat ngindang yai up ya kata ini jingle ijongi mentas ni ini tang idak ibarat tam ban kersio ya ka MPSC ba nangni syakmat ngimdi ban i kini kijikundrum kendram nakapor ngiju i bagi juwan bagi kena ba apply kam kijumat nakapor ini ditang ijing le ibarat ijongi ban penkendet thia ya ka MPSC ba ja ka sarkar hikum ju endrei ngan ong yo pikawai ba kum kini kijing kunum kendram kidang yai don bet namar ba kat part reform ya ka MPSC kat badang don hi ki chairman ki executive members ki badai ki political appointee kum kini kijing ja kidang yai long nakapor